Jingtuh Dieng bakynsai kala nangjur haduh katta neki Khlaw Sorkar haki Lum Garo kabala pelong seng bhalang ban peitngor bat appahara haki babun ki shnong ha miet tarik Nohprah seng bhalang ka West Garo Hills kila yok jingtip ka biang bekidon ki kali ki Jingtuh Dieng bakynsai na Khlaw kaba hapoh ka Rerapar Reserve Forest Kumta kila ktem briew bat ki kali ki Jingtuh Dieng ha Khubor synia da shisha ha Khubor syiteng synia ha pedeng so pesan haduh san kila yok bat kawai kali ke claim registration number ka bakit Dieng kensai ki balatar pliak baha kila bat kem kini kali ha Khubor step kila IT kini kali ki briew ki badon haka bat kita Dieng bakynsai syok office jong range forest officer jong ka Garo Hills District Council ban le kat kum ki kendon ai ki Khubor na ki Lum Garo ki athu bakum kini ki jingpen ngat bat Jingtuh Dieng bakynsai ki jur baha ha keleng ki Khlaw Sorkar Khlaw District Council ha ki district Lum Garo 플랫 동자대. 그만 가이버 그만 가이버 왜? 뭘 농어봐 뭘 농어봐 지금 나물 플랫 동자. 볼 공아. Ya banggalang bol cawi saltuknya cem. Bol nama. Rumjuk. 아리는 모델링 동어라 봐. Ya. 이니 잠만 찍게 돼 운동데 이랑 디 마시면서 저거 안 되고 마시면 볼. 아, 두번 듣고 봐. 아까 그 좀이 만들어. 시간 안 되는 거. 자리 가리 살레 갖다 그 드라이버.